job bun ki jingi kun nre yo ko bi pindai ngaya kun da katika ay ketika ko bi pindai kanong yi kun persha kane taklam Uba Robert June Kharjarin Presiden ke HYC menta ka sngi ulat herting ya katanat badai page ya ka boarding ha ka jella ka MEECL da ka bawloong baga jingthung inquiry da ka sarkar halor ka jingsha abam club ya ka pisa ki pajba da ka tanat MEECL kan nampoy shano ru namar kumbai I nakapor sakapor ka sarkar kala supin kan ria ya kapor nakawai ka laibnai shakawai par ka laibnai kane ka penpau ba ka sarkar ka persang banyada lani buri ya ki kam bam club jong ka tanat MEECL ya ki pisa jong ki pajba uladawa na ka sarkar da ka baong ba ka sarkar ka dei ban aibe shaka CBI banne ya ka inquiry halor kane banla bi ka jingshisha baro badon batka sarkar bahadi haba kani ka allegation hadu unta kadi pau minister kadi ya MSL kadi ya CMD tip bali pihak mania dayak ta kani ka inquiry wala da sedang ru ngimyui bakan position da kuburo ngimyui kani ka inquiry kan please kita ka report ka sarkar kan bisyar kata hadu bisyar sarkar la lakut sa kani katem tikwa hakabdi bat ka allegation lan ngajing keno makadon ka misuse of fund lan kadon ngajing bam club ha badi bat ka pisa jong ki ba na katanat MSL na sabut ang ba tadi bene khalid do to ken bari bedon kam mentang long sarkar ka de ban thung ba direct ka CBI bari ngam i don jengmut hai hir em ya ta ken bari namar stangka no ta kalai panai lakut salai panai kan peteng biang salai panai namar at the end of the day kumbangi ong ba phi ka allegation ka de yo way menstart ya CMD tingam yo I bang sarkar kan not rela daga poi sa CBI kala long la jo ngim yo I bakan poi sei na do basdang hari ke basmusi pat kalong ba ka allegation ga de yo power minister ka allegation ga de yo CMD hari ke basmusi kalong ki MDE partner na do UDP HSFP ki PDF ki way ru kim trek ban syam agresif tan ki oba ya ap yang ta yang bari balai banai mental ajan kembong phila ajan dap rekos ni tam utu charman baningkong uklam trek wan show uniu charman ba aru ong bangan wan uklam bar sedang kata yang bari adu uta kumbayo I kini ke ti habakut hi nakliang ngajungi ni la demi I lupa bagani ka don ya kajing padon kam bakala ya bisa ba babu jing ya MSL ka jing bu jing ya ka MCL ka pois ka jing jong pai pa mar bakut manu basiu bil ladi pai pa kumbo phisi yu imta ka donu ne iko metaring ubil ki pai pa ki mat jing kata ka jing kiu kan san no bil ladi ka de lolong abnormal hagi jaka ti kini di ki ba kumbang ong biang kini ki ba wan rak udak jeng keli wakrau bahaya kan sarkar muta ka MCL ga diga we na kitna ki badon kam ha du kata nama beli ka electricity la ni ki energy ni la shim muta kum ka basic necessity ka jing don kam ha bru ki babun ki biru ki mla shu ban implement bala ki nong bala ki bahap 3 don kam ka la ki nong 3 welding ki nong 3 karkhana babun ki biru ki ba habban panon kam ya ka Hinum la syuk ban ya Biden syara juk bombati syara juk syarak ka thai muta ni nginum la ini haban padon kam ya kalai tapi yet ki we ki source of electricity ki baram kum ki solar ki tika MCL ka dika we na kita nak ki bangi haban sim kum ka essential department jong ka jelai barawi tilada ki privatize la ki atem ban pensaram ya ki MCL kum bagi pensaram ya ka ya mau mulu cara simen limited tekan poi ka jing pai pa mentang kilamat jing tela dakan don saka semi privatization dan kan don ka privatize mah bakut ka MCL la dakam la su ban siwi kiram ni choka la dakam la su ban kit kli ya kini ka jing pan saram jogan sarkar ta ka haban dinong ka haban su benda no tidak la benda menu ban jenjang da kawan privatization kini ki pai pa mentang ada singin ngisiu bailat sanspa andruspa sebenarnya kata kapor le singi haban siu arla hijar sebenarnya dawan privatization ni yo ye ki kot kislan bakar ti ai ni ladap yo I bagadon ka
jing suba babsap mo kumba kalong mutangi haban syong baka de jing suba marngin numpak la ban ong kumlum no mo ti hadin mengiyo i ki kot kisla khamtam ha ka soba kia skim niyo i baka don kata ka jing le klumar jo tanat le masial ha ka beri bar ka jing ai ya ka tuwa jing pentri ya kam ni kong du ngiyo i kat kum ki kot kisla ka mengiyo kalong ba ya kan ni ka skim lah terwas ki local contractor kita kitongki bakin tri hai jong ibor mo kidon ki lesi kan long kum asam la kumpet kidon ki kontrak work mi air kolak san kolak cikru guntam ta ti hadin katapan ki lekno ki klop no ya baro kini ki ya baro kini ki kam tang arteli ki package si jente hel package bat garo hel package packaging bu eta ki condition ru ki bu khanang ba kini ki local contractor ru kinom la shoban participate ki bu eta ki kendon ti habokut ki dan tangki company naba ki bala man participate hane kam bat kaba ngolong mo ya so kia klong ba kumbangi iya ki lang patay kubor kumbangi iya ki debate ki ba ki MLA ki ya karen bergi panchayat yang sarkar ha legislative assembly klong ba la thep tam ya kata ka dor da sam thau ban represent ngim haman ki kam yo sngo ba don ki bathep bilo dan kita tiap apa, berlada kiuru lesi WR persen. Rehakan ni nomor badan tangki company na bar kita balak ban tiap dengan kam lah tiap 30% ban rupsen. Ini inquiry issue ya sobat ya. Inquiry issue lah tiap saya dia bakal adon ke inflation. Kalau adon ke abnormal inflation jongka tender. Inquiry issue pantang ya ke NIT kat no ke NIT lah ni notice inviting tender ka pan ya ka cost but pan ya ka work order ba pi issue chikin ka atli company kat no dakarit you pi issue tang ta tip la ka don ka abnormal inflation ti what la hot ni happen up kum ki beri ba song thu yang an kum ki imlang salang ni happen up ya inquiry ni happen up ya ka prosecution ni happen up ya ka court bahkan right hari relatif lupa ta simple thing su shim tang ya NIT but shim tang ya tender ka bai latip te kat no inflation rate kam de kam ka ba juat so bakiam ta smart metering kat kum ki kot kislang ilap ba khandai hajar hadin pat dala keren ki pen hiar lai hajar sipang khandai sipang lai ki sei to smart meter sipangin pentri selong sipangin pentri no mentala sujit kinu kisnong ki ba khamjam kinu kisnong ki ba kirang pa snong ki duna ya jinang cingtip sulit implement su jupor anta ya smart meter kidon kitu ki jing keno jongki staff jongki employee ba kata ka jing thit ki komputer ba chang da proja la thit silak ro pek itu ki press statement ang por ini inquiry issue itu ki inquiry ka ditang ka normal procedure sudah ditangkap formal prosedur kebahaban le namar claim inquiry ni suthu ka an kam syak ban rai rem no tenre kala sai bakadon ka jing penun kam bakalai bisa di kata di ban kong ka ba arpat kolong ba beli kim pha CBI kum ba ong phi ba beli kim nut ban pha CBI namar dadong sadong kala pau sai how beriu bom dan ya kajina kajingti perlu compare tang ya NIT but tender latip te kat no persen ke kiu kata ka read ha bodi bat ka sabakian latip la sai te tang taru ti kimpa khanang ka CBI na boleh ki sung thu sai bakim la ma control ya CBI muta ki thungi ni inquiry kani inquiry hana ba inquiry bandal inquiry kata inquiry hana kan pha biang sak sarkar kemudian kani inquiry kan tentip choi sarkar ya jing bom klop ya bisa dah ki kot jong sarkar ni kemudian ke sarkar kan bisa pro sarkar badan ka sarkar bahadi haba kani ka allegation hadu unta kadi pau minister kadi ya MSL kadi ya CMD tip bali pihak mania dayak ta kani ka inquiry wala da sedang ro ngimui bahkan poi shano da burung ngimui kani ka inquiry kan please kita ka report ka sarkar kan bisyar kata hadu bisyar sarkar lah
lakut sa kanila tem. Tikawa hakabadibat ka allegation lan ni jing keno maka don ka misuse of fund lan ni don ka jing bam club ha badibat ka kisa jong kipai ba na katana MCL na sa ang ba. Ladi bene khalid do to ken bari kemudian kam mentang long sarkar ka de ban thung ba direct ka CBI bari. Ngam i don jemut hai hir em ya ta ken bari nomor stangka no ta kalai panai lakut salai panai kan penting biang salai panai nomor at the end of the day kembali ong by pi ka allegation ka de the way men start ya CMD ti ngam yu i pa sarkar kan not rela da ka poi sa CBI ka long la ka jok. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.